security agency ka ba filai haki news haki ni lihat singi ba dem nila address ya tu ke issue kumbang la ai statement we ni ki lat thai kubor bangi nakaliang jong office nila pha da ka city ba on ai explanation unit ti meneu la wan ti ula batai yangi ba ula apply ya ka tender mo ula bid ya ka tender but ula yo ya ka tender but haka proses ka bo uyo ya ka tender shini support district council ukamwan ban apply ka trade license open don kam de itu I certificate I banga IU haka be de bat ka kendra bidalaya di mene kita ki representative na pot net kila ewan hangni tang bangala tho da ka city ka bating ya u director ru ba umdei ban priang ya ka tuka work order ka bo uyo unes namar ba open don kam da ka senjam ka ba bakla namar ba kumbangala pensionai kini kiat ski bla let ma ba kawai ka trading license ka dai betang ka kawai ka jaka ti uni unes hadin bangina alap hadin bangina tho ka city ba hadin ka jing jubab jong ka nit po sora kita ada clarify baula apply ya kata ka work order ka jong uling ba ka portal number ki gem na ni ba ki online portal ti harin bula yo tang banchu penkesan ni ladi ba udon ka trading license ID itu certificate iba kumbalami ikot kubor kini haki kubor haki kiat si di mene na kaliang jonga ngala ada tho bit ka basai ba nimla ban pediang ya kata ba kentuhi ya u director jong kanit nang tin po sora ba unum dei ban ai ya kanika work order yu ba un cancel no namar ba open don kam daki lenti deki senjam ki ba bakla ti dada uwan hang ni apo district council office ru ni nakaliang ga jong iru ngimnum pediang ya kata ka jing one apply jong u ya ka trade license ti kani di ka case ka ba ni la suthu ba kadai bi ka case ka fraud ti nakaliang ka jungi ka senjam ka longba ka next step jungi ka dei ba ngin cancel no ka trade license jung ha ka tai ka kendra bidalaya po like koru namar ba fi ka slong kum ni lada new security firm unut banle e kani ka kam num don kono nu jing nang ni syakmat di uru ba un le yang gini ju ki kam ha ka be dei bat ka jing yo kam yo jam jung u shwe ki institute ne ki office ki repair la kala bande na ka state ne kala bande na ka central lu di nakaliang ka jungi ka senjam ka ba ka bangi lashim ka long very clear ba ngin cancel no ka trade license jung ka be dei te po kendra bidalaya but ngin pediang ya kata ka work order ka jung ka ba uyo am te po net namar open don kam daki senjam ki ba bakla